kubor nakaslem jong unongsan hima. Katanat rijing jong ke sarkar jelah ke sengi palai jong ke tayo kala pensyai bakamshim ladon ke jing yap breo namar ke jingpang African Swine Fever. Dr. Manjunath ha ubalong sekretari katanat rijing ula penmi ke jing pensyai hadin bakawai ke kot kubor unongsan hima kala tho ba wei ubreu ubana ka snong ti saw nong stone West Khasi Hills ula khlat hagani ka snong namar ka jingpang African Swine Fever ula ongru baka tanat kala depan pelong ni ka jingwat banya halor gani ka khubor bala shem ba uta ubreu bala sha khain yap shim la khlat satia bat nalor kata shim la don mano na gani ka snong ki bala khlat na ka jingpang African Swine Fever. Susu Manjunath ha ula ongru bahadu mentara depan pensisha baki senyang ki balaklat na jingpang African Swine Fever kala kot saka arpu arteli ki badai jong weu breu ha ka snong ti saw ula ongru bakatanat kala Kenya ka snong ti saw kum ka snong pedeng jong ka jingpang African Swine Fever bat kala depan shimni kilat kilanti banyada ka jing sapriang jong ka jingpang ha ki senyang. Hagajo oporu la ongru ba ka ASF na ka African Swine Fever kamla satya ban bet cheki breu bat namar kata kam don gajing ma ya gajing imbreu.